Menta kesengi kedai ke World AIDS Day, but hakum kini kesengi ngi kenmau kerpang ya gitu ki paramensim ki bakodor ki ba yo kenyang jingpang HIV but ki ba don ya ke jingpang AIDS. But hagaju kopor ngidei ruban pen kenmau ya di kum ke imlang ke salang bang idang don ya kini katma. Ban ya kun persya ya ke jingpang klam AIDS ke ba la sedang neru kisnem kandai spa prapuai hari Amerika but hari India la syam ningkong ya ka kisnem kandai spa prapundriu. Hadu menta kini kisnem arajar arpuai kumba laipundriu point lainot kimensim briu kilayap na ke jingpang AIDS. But sa daki million ki weipat ru ki kelung ki kena ki bala kelakun sweat nakadaw bagi kmi ki pa ki jungki ki laklat no nagani ki jingpang AIDS. But kalong ke ige ki ba no mensim but lanu ngin la ban rat dingkong ya gani ki jingpang namar hadu menta empat don kadawai vaksin banyada nu kenyang jingpang HIV but empat don ru kinu kilat jing sumar ki ban penkot na kata ke jingpang AIDS. Tiga snem arajar arpo bat arajar arpuway lele kilalong kisnem kiba sitom bat kiba jinjar tam ye kibriu kiba don yaw niu knyang jingpang HIV bat kiba don ya ke jingpang AIDS haga met ke jongki namar ke jingwan ling shop jong uway pat uknyang jingpang ubatmai ubang yetip baro COVID-19 haga jela mekhalia ke jongi kiba bon hi ki briu kiba dan yu knyang jingpang HIV bat kiba pang AIDS kidei kinong belasngi kiba duk kiba sitom kiba jenjar kita gibang yong ki marginalized worker but kasnem arajar arhuway kalalong kasnem kaba bahaya ki namar kani ka klam COVID-19 bat ka jingkhang dam kiladu ya ka kamay bat ka belasngi ke jongki nalor ba ki dan lupa ka met ka batalot ka ba uni uknyang jingpang ubatmai COVID-19 ubo ya ga jingim ga jongki ha ga jingma ga bakhra tingila persyang ruban lum jingkhen bat kum gi jingkhen jong ka sarkar jelahi layathu ba hadu menta gani ga snam arajar arpuwei ki dan kumba san hajar ngut ki briu ki badon yo knyang jingpang HIV hapo gejela kata tang ke jingithu bat katkum ke jingkhen jong ka sarkar jela yo lese dangdan shu ki badon yuni knyang jingpang HIV ki bampat nuot banwan sakmat banithu lese don gi baleran don gi basngorem namar ba lesi ki perkhat ba ki imlang salang kan pet yiki de ki khmat penrem ba de ki khmat lorni kataru kolong gwe gi jing kabang ihap ban yakun nang ta la shem shu ba na pedeng ki siajar ngut ki kenthei ki ba armet lai ngut ki dei ki baladan yu knyang jingpang HIV bat ka pendiau bat ka penno men simru ba ka jela mekhalia ka don ha ka kerdan ka basan hakari India haga jingdon ye ki briu ki badon yu knyang jingpang HIV but nalor nang ta lanang bankhia susu ye ki imlang ga salang bat khamtam ye ki tu ki briu ki bapang lani ki badon yu knyang jingpang HIV bat ye ki jingpang AIDS lanang bankhia susu ye ki daga jingtuk ta ga digawai lanang bankhia susu ye ki daga jingla siliang ha ke imlang ka salang kata ke inequality ke bangyong bat la bankhia susu yeki daga jingduna kilat jing sumar hoi empat la ban penkhia ya kibri ki bapang AIDS lani padon vaksin ban yada yo knyang jingpang HIV hendrei menta la ban sumar yeki kibriu ki ba yo knyang jingpang AIDS o kibriu ki bayo yo knyang jingpang HIV ban ki bapang AIDS kila ban yai ban yeng ban letre ban ikta lada ki yo ya kita ki dawai lani ya kata ke jing sumar ka bangi ong ka ART
Hindray kalong ka basong diaw pada ban yuthu hagani kapor. Bahagini ki kindiat sengi hagabang ngalayo lad ban yasongkai bat katukan ni ki porlok ki badan yuk nyang jingpang HIV. Ki yuthu yanga. Bagi ong ba hagini ki kindiat tayo ki balik no. Hagini ki si benai. Kadon ka jing duna. Ban penbiang ye ki dawai nagabenta ki badan yuk nyang jingpang HIV haga jalla khamtam nagabenta ki khna bad ki samla ki banang khianang san telada kani ke jingi thu ke jongki kalong ka basisa hagani ka por nga kintu ban nga kerpat jur ye ki bor ki badipet bakin simkhia halor kani bakin penbiang ye ki dawai nagabenta kini ki badan yuk nyang jingpang HIV. But sakawairu nga nget ba kaladei kapor ba ka Meghalaya Society for Social Audit and Transparency bakan pelong no ya ka public hearing lani ya ka social audit halor ka kot ka khia halor ka jingdon jong ki dawai ki disin but halor ka jingdon jong ki nat jing sumar haki hospital pajba apo ka jela borok kowe but ngideiru ban simkhia ban ay mensim ye ki brio bakin wan shakman bakin ye lem bat kim dei ban le ran ban pha test yelade bat da ka ba kile kumta le se kan yarap ya ki imlang ka salang borok kowe sakowe ka matru ka bangi dei ban ikran hagani ka por bat bangi dei ru ban bu jingkeli ya ki economic policy lani ya ka policy ka bai dei bat ka yo ka kot jong kari India namar haga snem arajar khatway kata ka European Union lani kata ka kenhun jong kiri jong ka doba Europe kila penbor ye kiri ki benang sadin kum kari India bahkan soy ye kata ka soskular kai pateng ka bangi ong ka free trade agreement but dagata ka soskular ka free trade agreement lasing it but la perking hadu kata-kata ya kerukom bat ye gajing sna dawai bat ye gajing pimi dawai hapo la gajong gari namar ladang ilahi ban sna ye gi dawai bat ilahi ban pimi ye lagi jong gi dawai hala gajong gari kador bai dawai kan tat kador ban sumar nagamenta ka koy kekya ka pangsitom kan long ka batat hindray kani ka free trade agreement nani kata ka soskular jong ka khai ka pateng ka ba ka European Union ka penbor hakiri kum kari India ka perking bat ka singit bat ka pendolat yangi kum kari ban penmi ye ki dawai halaga jong kari ya kani ngin hab ban yikun ban ngin hab ban bu jingkeli nang ta susu kum ka imlang ka salang kum kinong song song ngidon ye ka kamram ba di ka jingkit kli bat kata ka jingkit kli ka long kani bakala dei ka por bangin weng bangin pen khuat no chi sendan na ka jingmot ka jing perkhat ka jongi ban ong ba lani ban perkhat ba kita ki badan yu khnyang HIV AIDS lani ki badan ni ka jingpang AIDS ki dei ki bri ki ba oria kam dei kumta nyim dei ban pet seki dagi khmat ki bolor ni bat ki khmat ki ba pendran kalong ka ba bakla hindray daga jingye ngin kedup yaki ngin ye ya lenti lang bat ki ngin ye yeng lang bat ki hasenda jungki ban yaram bat men kersan yaki bat khadu hagani ke sngi ke World AIDS Day ngapa ye ke jingduai ke bakerpang syapi ki paralok ki badan yonu khnyang jingpang HIV bat ki bapang AIDS kamtam ngaduai na kabenta ki khna ki khulung bat ki kentei ki badan yuni khnyang jingpang HIV hagajala ublei uejp ublei un pentengen bat un penkhia